ki dau Leit Jingiaseng. Bun ki Leit cha Jingiaseng ban iaid kai artat kylleng. Kiwei pat khnang ban iashem lok ba naduh shadem. Bun ki Leit tang ban byrngia ban shong ying ki sngew salia. Don pat ki Leit ban khmih kai ya ki kuk ki riam thymmai. Bun ki Leit ban pynsngewbha yu phadri ukni upa. Kiwei de ban pynmih rong ya ki khun kentei la jong. Bun ki shong shanya kenjai bat ka syok samthia langai. Akapor yathu kana maki pat ki nang rumah. Kiwei pat ki yakren kai bat ha shentur buk ukuai. But namar ba Leit kiwei marwei ban pep kim sngew dei. Kiwei pat tang ban penpau la jingsirhem nyam ba kraw. Katno ban kren ba kinang ne katno ki bha rendang. En brei nier haperthei ki ba Leit ban mane blei. Ku blei shibun.